Kum u MDC uba la jop ïa ka election na ka party NPP, nga sngew ba nga long uba don bok na kiba don bok tam. Hynrei ynda phai pat sha ki jingeh kiba ka JHADC ka ïakynduh, nga sngew ba nga dei u MDC uba sniew bok tam, ong u Saron Paswet haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingthep kyrteng. U Saron u la wan thep kyrteng ha ka 31 tarik Kyllalyngkot ha DC Office Jowai ban ïakhun ïa ka election kum u kyrtong ka Congress na Jowai South MDC constituency. Ha ki hynriew snem ka jinglong MDC hapoh ka party NPP, u Ma Paswet u la ïathuh bad u la pyrshang ban wad ki lad ki lynti ban pynïoh ïa ki jingïarap bad pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam jong u paid ka constituency. Kam u MDC u da dep jop shiteng, wa da dep jop na ka party NPP, wa san snem, ong bai hynriew snem man ka u MDC, sñiaw wa toh u MDC u em bha ne u em bha tam. Te hynrei lada khur u ñiani sha i jingeh yong ka council man i ki sih bha ne ki sih bha tam. Te nga ne liang yong nga, pynpyrkhat ki nga man hawa em ha ka party NPP, pynpyrkhat ki nga kamon wa u ïarap ne bynta yong u paidbah yong u duk yong suk. Hada hei jingla luti da ïathuh ki lad ki luti wa u pynbiang pyntoh ïa u paidbah. Te hynrei hawa khur u mana ne bynta yong ka council, ïoh jingeh man i wa eh bha han ha kane ka party NPP. Nei te daw pynman ki nga wa thoh lad thoh luti wa thoh cha ka wi tawan ka party. Nei te daw ne ka sngi na wan ne heini wa ong noh dei wi ktien bun ki wa khyrniat wa toh wei le u Ma Saron paw cha ka Congress. Hynrei nga ong ïa phi ne man wan heini wa ïañ heini ne bynta yong phi u paidbah. Ntoh ne bynta yong nga samen, hynrei ïañ ne bynta yong phi wa kamon wa pyrkhat ne bynta wa suk wa saiñ yong ka chnong ka thaw, wa ka haju i por kamon wa thoh i ki lad ki luti ïa wa pynmiat pynbha ïa kane ka council. I leh poi cha ka Congress man wa nga sñiaw skhem wa kane ka party Congress ka wa da ki spah snem ka ka party Congress da dep synshar ko, hynrei haduh ne ka sngi ïa ong mem man ka ko cha kynthoh. Te man i wa sñiaw suk ne liang yong nga, ho ïa ho khur ni sidin. Lada ïa ong noh ha man ha state ka party Congress da man ka da hiar. Tang wa hynrei lyngba i jingïoh i jingchna jngai yong nga yong lyngba yong kane ka MDC wa kamon wa kyntu kynrong biang i ïa kane ka party dei wa ki nongkyrchan wa chna ki wa i ki kam wa kane ka government ko da em katni wa bichar ki wa kane ka Congress ko wa da wa da dep juh leh. Hei toh wa kane ka delimitation committee man wa i wiar yong ka Jowai Central leh toh ho toh hi man i wa sñiaw sih ïa ka Jowai hi waroh ko wi. Tang wa hei toh wan wa katu ka delimitation committee wa da em ka committee ko wa da thung wa ïa phiah wa ne wa pynchna ïa kane ka constituency ki pher ki pher. Te nga ne liang yong nga ho i jingduh ïa wa ni wa khro bha ne ki chnong ki wa em ki wa katu katni ki chnong ki wa nga da dep u leh bha. Te i jingduh yong nga man i wa khro. Tang wa hynrei ini toh i jingleh yong ka delimitation committee ym tip wa hei wan ni dur. Te nga ne liang yong nga leh kat wa ka chnong hi wa hap hapoh ka Jowai South constituency man mem ïoh wi wa leh wa pyrchah nei te daw nga leh mynjur ïa ni wa i leh yong hi kane ka delimitation committee. Te ïoh luti wa ini waroh i wa leh ta mut u paidbah hei wa bichar ïa ini wa i wan i wan ka dei ka committee ka da dep leh ko.